Control Bureau. Te kane ka dei ka procedure ban test ka drugs. Te kane ngi suspect ba dei heroin. Te ban test ïa heroin, kane heroin la thoh ba hap ai kine ki reagent A1. Utu donkam shi drop. Shi drop. Kane lai drop. Kane lai drop. Hello. 12.28 grams. 12.28.